Kajingla jong katanat pulit Haribhoi district ban Shimkhya nagabenta kajing shngan ki nonglek nongwan ki bajushong daki kali shimen batkumju ki bajushong daki kali kamai lengba ka surok ba national highway kaba nadu Guwahati shadu Shillong bat ki bajulech ki wei pat ki jaka hakaba ki jupenlong ya kajing kenrai ki kali ki balech bawan haki babun ki benta hasilenter ka surok ba national highway 6 kabala lam khman the senior superintendent of police ka Ribhoi district UVS Rathor. Kumta halor kani ke jingtre shitom jaga tanat pulin kala pelong ikilait li kikenhun ke bakenthum nadu kinong yalam bagi dekat jongka UDP Farmers Wing but Women's Wing kumju kinong yalam bagi dekat jongka Confederation of Ribhoi Peoples but ke Ribhoi Commercial Pickup Driver and Owner Association ban ai ke jingiro USSP kaba kilalait bani kenduk kerpang UTUH kipulin ha office trekam jong u hanong po. Hakani kecing kendo kila penkup burom USSP bat kumju kila yo ru ban yakran bat penpa hakmat jong u yikijing kiba kipai ba kidang kendo hadu gini kisngi kaba katanat pulit ka donkam ban Shimkhya shushu habai day bat ka road safety haba penpa yikijing nakaliang kinong yalam jong kitei kibaro lai tili ki kenhun haba kran skilat pathai khubor kila itu bah kejing kendo bat USSP kila yo ban pensngam ikiwei pat kijing donkam kiba katanat pulit kan haban khmi bha kita kilong halor kejing yo alat kitrok kibakit palat pot namar kiniru ki hapapo kaju kabenta kata ka road safety handrai ka bor ki pulit kamsha ban tuklar namar ka hapapo kejing pet katanat transport watla ki pulit ki kwa banle AA kumbala yathu do SSP handrai ki jingkit palat pot kawanra jingma pan ikibalek bawan habaja kejing hap ki mar ki bakhia nalor kita kijat kali nalor kataru sa kajing sator ki surok kali kum haki benta ka surok ba sharum kasnong shang bangla kaba kila kenno ba kajinglum khajna na ka toll gate kam ai jing mentoy haba ki surok kidang sator bat jot manla ka sngi to nakaliang jungi ni wan ne bania kendu yo SP jongka Ribhoi district tingi ai kublei ya kane ka police department jongka Ribhoi district ba baro hi ka we ka district mo ni ai kata ka jingero ba ka jing kersyan na benta ka jing stretch tom ka jung i ba nadu bawan uni SP ba kemai ka jing trekam jung udang dong tak to ne bna hindai nge i ba Ribhoi district hi bro ko we ba kata ka jingja ba songsi mo jingja accident ba ceja na kapor menta kala khamduna tengi ai kejing yaro ya USP bat ya ka police department hi bro kawai kabala Shimkhya ban yarap iki pai ba mo ngiru ki pai ba habang ya nyeng ni sngo shngan ni ya ka ba ka duty ka ba ki pendap na kapor tena kaliang jingi ni wan ru ban bu iki jingkarpat ya USP hak bai dei bat kini ki drop ki ba overload bat ki ba uncover ma kiba klem tap ha ya ka terpal ru kidu kham tam kum ki motion bat ki bi ki tiar ki ba ki top kikir te bunsin abangi ya yo i ba ki trop ki la full rodet mo ki ya ha ki serok teng ki klem tap da ka terpal ru kum ki kalirit ki bangi ya kutu teng la da ja tang i mau i barit la da ka hap ru kan kata ki kan ra ya ka jingmen saw bat kan kata hi ya bat kan ra ru jingja accident ban wan ra ru jing susi na benta ki kalirit te na kaliang junging ya karpat ya SP handai na kaliang SP ulo ong ba kan kam de na ka police department kadi pat na ki pat ki department kum ka transport department ka badon ya ta ka bor mo bat na kaliang UDC ting karpat ya ka transport department bat ya UDC hi bon Shimkhya halor kani kajing kit overload yang kini kitro bakin bat ini kitro kenang ba nang taru bakin tap da ki terpal lagi tu kimar ki bagi kit kenang ba ada ka hap kini ki mau ki berit kan light dan ja ki jinja besusi dan ne bangin light na ki jing misau na beta jing shingai ini pai ba jong ka Ribhoi district ba ka jelahi barok ko ni ai kajing yaro ya kajing yalam jong uni SSP hapo ka district jungi khamtam ba u la tristom hakaban page na benta ka road safety ke jongi ki pajba khamtam ya wat yang ki try jongi kali mo ba nakapor ba ki pelong ya ka checking khamtam hakaba bom deng ya ki seatbelt bom deng ya ki helmet bat kajing di bu ai khamtam hakapor banyak kali tekani kadai kawai ka benta ka ba kongsan ka ba ki la shim bat kila ai ru ka jing hikai kumno ba ki trok kinyat haki lain habaki ya surok kinyat na ka left side te kini ki jingle jong ki ban sibun ki benta ki bagi la tristom khamtam ha ka kam tu kam them ka kam khai drugs ki kam sibun kita bangin dajar ngai ilang bagi social media te wale
la tristom sikat de tena kalian jungi mentaka singi ngiwan ai kata ka jingkit bok kipriang bo undang la syu bantrei bah hapo ka distrik ka jungi bat ba undang ya trei rengkat bat ngi kum ki nongnya kali bat kitrai kali ba ngiru habang idon kanu ka jing lada kadon kata ka jing jan bat ki bor ki babat ya ka ain hamtam bat ka police department bat ka traffic te kalong ka jing sotunat ingi ba lada don kinu jing ki bangi kendo ngila ban pesngong syaki lane bat ha ka ju ko poro na kaliang jungi kum ka asen mentaka singi wan hangne ban kerpat yau SSP ba unya korbar lem hamtam ha kanika perthai kerduk jam jungi ha ka bangi kit ni ba ya kimar ki mata nangne napo ribhoi jungi napo ribhoi district namar bangi tip syai ba ka por ka bangi don menta ba no businessman ha ba wan ban le business un bu business ni hapo ka jela ka jungi hapo khamtam hapo ribhoi district ba hi ula penbiang ya ke kali ka jung la don ki kali lightly southly ba kamar ka dei ka jung ki kali ka dei ka jung tana kata ka ka sem jing ba yangi ba inyo ya kata ka kamai ka bapit babiang bangin pendap ya ke ying kasem te halor kini ki benta nak liang USSP ula ai kata ka jingkular ban nak liang jinguru un persangkat bala ba unya trei rengkat bat ni ban hau kilat kelenti kumno ban pendit pendiang lang ya kata ka kamai kaji bat sakawai ru ba uong balaradon hiru kum kita ki kali ki balik persya ya ka action ka jong pila ne ki bam yatri lang ru hi unsim ka action halor kene ka benta uong sabsu pentip ngin persang ban le ya ka bodon kam te hoi la don sibun ki bang ya keren kalong ka jing smutunan ka hang ya kendu bat mentaka singi te inpet nang sikmat ngi kermen scam bangin yo ya ka jing yatri lang bat ka support nak liang jong USSP nakaliang ka UDP jong ka Farmers Wing rengkat berki ilong kemi nang ni kidon presiden jong ka UDP Ribhoi district anta ban naka kop mbak pating dan lang hani mbak mani naki driver ona pick up association kidon lang hani kita sni jing sampai lang jing wani kendo USP halor ba kejing siu keliang kejing ai ke borom ke jungi ya ke i ke bang USP la triba apa dei road safety ni sokmen shikade ke jing tre jungu ke bangi ngilai umap shisha ya kita ki baong ki high level dari samun menuru kila apa pen kenya ya ka ai ke umap uliak be ke i ka ai ke bodon kam pat ke jing liak ke jungu hakni ki banai ki beladep kla don shar jing kala abar ki briu ke bandai shrum seneng kita perkat bunsin dala dei badi temom tre shu bene ha pas ikini ga Ribhoi kumut kidakan mau wanti seat belt ka speed limit ka daya ti ke badai taki iki ke ba kalai rap shisha kumla ong kong mene kalai rap shisha ka badai ba kanu kuno ka jingya tungku kaliru te misko ai burom ya ka office hi boro ka we ba iki staff hi ka team hi ke jongo te ke ba arpan ni syukar pat yo SP ha badai mlai kran chakman ba ka jingkin overload pat jong kitrok abakit maulen da itiang shisha abakit ya kiwi kimar duyong aku jingkir overload like di itiang hadu kata ka ba tanang iong ya kata root safety kini ru kingat root safety dai yaki ngimbain kata ka ai lai tekan bentoy yu ban bat patang yang ngi ta kiwi ban te seat belt dan ne bendeng helmet dan ne ban penher kata ya kata ka speed ti ka ba men saw gedi gini gitrok ba pia ba pi helenti sengkin pendai isya kata ka jing itiang tiga ni gede gede kerpat USP hendai yang mengir pat USP wong USP ngakwa ai banle ya kani hendai kani ke bentabat kam ha ka department jungu amla menjustify kata ka overload nomor khap don kata ki break dayo ka slip kani gede gede department joka transport kani haban company yo DC hendai USP ulong bokloi ban ya tre gini kam te menta kalong ba ni na kaliang gede kerpat USP yo DC lane transport department pakai di ban sim khai kene ada kim sim khai ka man si bangiru ada haban mi si surok ni haban mi nam ta jing bet jing biang jung pai ba ka ba ar kalong ba ka jing stiu jong surok kani ga national highway jing stiu jong kani surok sharom sete than sang bangla ka ba kani ko company klem la ban pen biang ya ka repair la ni ka surok ka ba biang ka ba ni ngiladi kita ki bang ladep ngilasiu ya ka surok dan rekim la ban pen biang surok ka ba biang ka bangi hun ban ya kani ru kedi keju ke road safety habang imlo ka surok ka babiang ka hanti skin ngilak ban sniu ko kali ngilak ban kala ngilak ban hakino kino binta gidan ni kerpat ya kani ru pala da ka
lada ka nahai kamla ban penbiang lane ban repair lada ban ayak strok ko babiang kadi ban suspend no shwa ban ai ban krong yak tul kit nakaliang jungi in let show disiru ban karpat ya kini bang minum ai lak ya kunu kini kikam namar ngila susha yuro be habaro kiliang jing sha yuro jungi kumulai kren mane taki kini ki pick up driver ban owner association ru kakam ka jam yo lapanya di kira khar ke banabar kiwan tri hang niru ko bakim dan rekod ka sela ke babiang bat kibiang bet namar bali gum loong mene badala bat ikali la don kibriu jungi hi bawan kam nga menilai dalong gumno roho ni sutu ya kam ke jam gupsa sendiri to ngine trilang nama ta kibriu jungi kinem inum ai la thani kibriu menabar te mata wat katul giru manu bokrong te kibriu menabari bokrong te ngim yo ko suro ko babiang tri tul gi ngaban stiu bet ti kolong ke ke biu ro ya ke jaj berdiu hi jungi baru kau itu nak ni kaliang jungi hi try ngihap hi ban kerpat ki pai ba khoi tu ko wi jengmut ni di ban ya yeng nam ta kohok ni di ban yeng nam ta jaj menri lo jong to matagasgi nakaliang jongi ka Confederation of Riboy People nakaliang jong ka UDP Farmer Swing bat nakaliang jong ka Association jong kini ki Big Up jong ka Riboy ngiwan ban kendu USP te ngilayo banekran subun ki AKA ki jinge ki ba ngisyam hang ne po Riboy District te nakaliang jong ka seng hadin bangilayo banekran bat kini ki Asosiasi jong ki driver pick up jong kadong Riboy ke jongi ba ki kendu kita ki jinge ki ba ki syam ha ka bede bat ka kamai kaji dina kalian ke jongki ki la pentip cekaseng bat matagasi ngelayo banwan so USP ban kendu USP ban penpau ya ke jinge ke jongki dina kalian juga seng ngila sim ya ke sinjam ban yarap ya ke asosiasi nomor katkum ka jing penpau juga asosiasi cekaseng kalong hadin ba kilek ban pan ki kam ki jam hang te po bernihat namar kidon kiyo lai sau teli hang te ki bade kiyo ki ba peniai di gibriu ki jongi hi bat kidon ru ki non tribal ki ba peniai ya kete gayo tena keleng juga seng hadin ba ngilayo ban ya penbek ngi kwa ban kren sekite gibriu ki ba peniai ya kete gayo hang te po berni kayo moj yo masih abaki wanra ya kayo hang ne po Riboy subha ban ai kamlem ya ki kena Riboy ki jongi ndai bakin suai ki gibriu ki banabar bakin le kat baman jadi nak daw nagleng juga seng ngiwan ban kersian ya ka asosiasi ba katei kayo hang te po berni kadai ban aji man toy swa ya ki kun samla lane ki bakamai hang ne po Riboy ki jongi tinda kadaw hang ngi ngiwan ya kaban kerpat USP bat USP ulo ai ka asuran habede bat kata kakam ulo nganle kat bala baniram naga benta ka jongpi te ngai kublai USP bat aga juga por ngi penpau ya kaburom USP ya ka jing tri sutom ka jongu nadu ba uan hang ne hapo Riboy district ngila i subun ki kam ulo le aga bade bat kumno bante lakam ya ka jingnya kali hang ne hapo ka national highway tinggi ai kublai USP bat ngila ai ki momento nakaliang ke jongi agane kesngi bat sagawai pat ka bagi kwa ban keren USP ngilayo ban ekran mane ngilaong basar pej ya kai ka ba phiale baro sikata fisek ikali nakaliang ke jongi ngila ai ke jingero sikade ya phi henrei sagawai pat ka don pat ka bagi kwa ban penpau lan ban keren khmat jong phi galong ba sek lang yang ni gitrok overload ro ki babon gitrok overload kiai illegal lang ne po national highway ngale lang ya kini nang ba kanom no seliang hagabede bat ka jing sek om tang ya ki kali jo ki pai ba henrei igini kali ki baya illegal ro subha ban sek lang henrei nagleng USP wong ba ki don lala ki jong ki department ngimla banle ya kata te wong dihap bane kran bo DC tena galeng ka jong iru ngi salek ban kendu ya DC ngin sabu na ka jing tho ba kidai ban pek lang ya kita gitrok ke bakit overload lah hakajat jat ke bakikit nagale ka police department ka dai ban le kumbale ya kini ki kali jong ki pajba kata ka dai ka jinya keren matagasi ba nagale jong SP ya kataru ulo ai ka asuran mon le kat bala ban sek ya kita gitrok overload ki ba yai leng ba ka national highway